ka Voice of People Party kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka 14 tarik February 2025, ha kane ka sngi ïew Langstieh lane sngi ïew heh Mairang, ha Tirot Sing Memorial Hall, Pyndem Umiong, por shiteng sngi 12 baje. Te ha kane ka jingïalang yn don ryngkat ruh President Rangbah jong ka VPP, Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kumta la kyrpad ïa baroh ki paidbah jong ka Mairang constituency kin ïa poi lang ha kata ka sngi ïew ban sngap ïa ka nongrim bad ïa ka jingpynshai jong ka VPP. Khublei shibun. Bniah la ka riti, bniah la ka tynrai. Ki nongïalam ïa la ka ri la dei ban pynthymmai. Tang shu bakla mynta ka jaitbynriew la ïam. Poi ïa shi sngi.